syukur nakaslem jong unongsan hima. Kisau teli kiseng narilom Garo bakentop ya ka FKJGP, Garo Hills Zone, ADE, FAF, AYWO, hakas ngi thok dieng kila dawa no menteri ketenat korbar jela ubak lakmen rumbui ba ka sorkar ka deban weng no USP ka West Garo Hills Vivekanand Singh Rathore. Kani ka jing dawa weng USP kalami hadien bakladan ka wei ka jingja ha ka arpun riu tarik ujemang ha ka ba ki katto ka ningut ki dukhat jong ki te ki seng kila syara ha ki pulen. Kajing syara jong ki dukhat jong ki te ki seng kalong hadien bakila lech khanra ha rong ram ha jan tura ha ka ba kila lap da ki spa song ki biri na ki dukan ba pher Kita ki seng kila keno ba ha ka ba ningkong kinong song dukan kila kentat ba kila bu iki biri henrei hadien ka jing khanra lalapan ban da ki spa song. Kipulet kila ra ya kini ki dukhat syathana tura bat hadien kata kila pelat no iki ha ka por min miet. Kita ki seng kila ong ba ka jing khanra kalong hadien ba kila yo jing tep ba ki biri ki balapan poi syatura kidei ki ba klempat siu ya ki GST bat ki song biri kim dan ru ya ka dor lani ka maximum retail price tag. Ha ka bat kaliang ki pulet ka West Garo Hills ha ka sing thok ding kila ong ba kila yo jing tep ba kat tu kat ni ngut ki brio kila lej ban keni jubor ya ki mar ki mata na ki kat tu kat ni teli ki dukan ha rong ram ha ka arpun riu tarik ujemang. Namar kata lapa ki pulet na rong ram ban net token. Bat ha kani ka jing token la syembah nyungut ki brio kila syem no ki song biri na kila teli ki dukan bat kita ki brio kila airu ya ka seizureless sya kita ki dukan. Ki pulet kila bat no ki te ki brio bat kila syemti ya kata ka seizureless. Laong balawan ra ki te ki nyungut syathana tura ban kili jing kili bat hadien kata la pelat no ya ki. Kipulet kila ong baga jing toket halor kani kelas dang balada lap baga dan shisha ka jing dewi a nye ki biri ensali dak bating e persya e kinong dia. Shu kipulet kila kentu ya baro kentop ki seng balada kilap ki no ki kam thok kam syukur ki de ban pentep she kipulet bat bakim de ban shem ya ka an hakti.